Narum payu nioskum ka chananam daki padba ka briu nyotar. Kiseng balang ki badan hapok ka Chokpot South Garo Hills kila Persha ya kinu ka jingti jong ki marpok kendau watla kalale da ka scientific mining lani hajan ki jaka balalong ro kum kita ki ecologically sensitive zones jong ka district. Kiseng balang bakentup ya ka GSU, AHAM, CAVC, GSMC, Acik, bat ka FKJGP kala kenno bat kala ongru baka jingti doyong lani kata ka scientific mining hakan ka jaka kadai ka balale hajan ki kiwa ki klau barben baru ka babu ya ka jingma ya ka jinglong ka mei mariang haba lek ban pek ya ki jakati laong ru ba kadai ka daw ka basyak ta ba bat ka bamla ru ban pen bha ya ki kumju ru ya ki klau nakadaw hakan ni ka jaka ladan ki wa ki ba penlong ru kum ka di ka ba nadu ka wa rompa wa rongdik wa hakiza bat ka wa rongma hakaba nakani hi ka wa ro las dang yo i ya ka jingkalakti jong kini ki kat ba ki wei pat ki wa ki barit ki batut syaki ki las dang ban rekhyang hakini ki por shu la ong ro ba kini ki jaka ki de ki bran hajan ka nokrek biosphere reserve ka balong rukum ka jaka ka ba im ki marat bat ro balai yo ya ka jingada bat ya ka jingyai jong kata ka jingti klem dan bapej bayo i daka bale kat bangej batru daka ba kata pat ya ka khandong batru ando yaki jaka sa ki marat khantam ki jong ki kita ki tengau hulok ki ban bat ka dingim Himalayan black bear lakos lairu ba daka ba penhe ya ka jaka ti doyong kan kata yaki jaka ban lekai suari lani kum kita ki ecotourism kum ka abong cigat Readings ni wari chora bat ka tengte rongrep laong shu baki bale eki kam tourism ki dei ki bala yo ru ya ka jing trekam jongki da ka bane slem ka ba klem dakta ya ka mei mariang kumbati doyong ka bala wanra hadu ka jing kala ka rukom long ka imlang salang kumju ru ya ka jai benrew karu la subaru bala le ekani ka jing ti doyong ka la ru bandei ya ka jing sha bat ya ka jing ya kat bamon ya umar uranium banti katkum baladan ki bami khmat pajba ki bala kenno yakani ka jingle wala ka taru amdan ki bab petikna badan ka jingti uranium mrela syuang bakaladan ka jingti marpo khando baru ko dai ka bakta ba ya ka jing shat jingkhia bat ya ka saudong saukun jong ka memariang baru ka laban ka tajur ba